kat badang ya ke jing maramot ya ke Shlam Trikam jong State Bank of India Nongpo branch Haribhoi district kidikot jong seng HYC Nongpo circle ha ke jing lam jong somla Tony Shila kabala senran lang dikidikot jong seng kilalek benia kendu ya ki officer kene ke Senat Trikam jong State Bank of India Hanongpo na ke bentaki arteli kimat ki bolong kongsan kidikot jong seng HYC Nongpo circle kilabu da ke jing tho ban kerpat bat kentu ya ke branch bahkan bu lai teliki counter na benta ban tap bat ban sei pisa namar kumba galong kene ke branch ke bu tang kawe ke counter na benta ban tap bat ban sei pisa ke bagi pan ba ki bawan na ki senong ki bakham cengai ki syam stom baha ban pendep kam namar ke jingdon kam ban up bat hap ban yang lain bat ke syam jenge ban pendep kam sisngi na benta kawe ke kam namar ke jingbun breu ke batang kawe ke counter nangta hagju ko por kidikot jong seng gila dawaru na ki officer kene ke branch bandon ke jingi dei ke bajan bat ki pajba namar ki babun ki pajba ki bawan ha kene ke bank han nongpo ki dei ki banagi senong nong kendong bat lada ki nong tre kimla banai ke jing batai ke basai si ki pajba ki syam jinge baha ban sungthu ya ke jingdon kam nak benta ban thep pisa ne sei pisa lane ban yo ya garam bat ki we ki jingdon kam kajing na jugi dikot ke HYC ha ke por badang ya ke jing maramot kadai bandawa banbu sa arteli counter nalor kawai ke bladon lupa na ke benta ban sei bat ban thep pisa bakan pensuk ye ki pajba ka thain usam latoni shela ha ba jingkren hadin ke jingwan kendu ya ke mana Shri Patar kebadik asisten branch manager ke SBI Nongpo branch namar ke jingbom don jong branch manager ulong balengba kene ke jingwan kendu bat yo ye kren ki kerman ba ke State Bank of India Nongpo branch kan ai ke jing trilang bat dikot ka seng rengkat bat ki pajba ka thain na ke benta ke bit ka biang om tang jong pajba hanre ke bit ka biang jong ka bang bat ban telun bha ki kam HYC Nongpo circle menta kasi gila yo man bu jikha apo kene ka SBI kita Nongpo rajisha gila po manager kene ka State Bank Nongpo andre namar program dengan sistem yo lan dulu yo ring layo banya tentu bagi madam bagi asisten branch manager SBI apo Nongpo lapelong ini bangin wan ban bu jikha sapo kene ka branch kalong hadin pengilayo ik jingjor sebapun lagi pajba jong kene kadong kathan jong ka tem riboy ba hagin ke singi beladap na kadau ka jigdon tang kawe ka counter ban sei lane ban tap bisa de kan mara jinge sibun hana market ka headquarter jong ka riboy district hangne da ki spa ngut ki pajba jong kene ka dong kathan ki wan ban .com kene ka bang ta ka wan ban sei bisa lane wan tap bisa ba teng ki haban yin ban yeng da ulan yu bajrong ba te kan kata sibun ki kamtam le kitu ki ba pang ki ba sitom ya ki ba sa jengai ba naka ne ka nang ni na nongpo ba sa ki sinong ki ba jengai ba ki hapan lut por ban wan na do ka bai kali na do ka por ka jongki ban up tang ban yo ban ya yo ban sei le ne ban thap bisa ha kan ka bang ba tek teng lada la bone ki breo tek tek la lap ba khang no ka bang la ne la lap ba ting kan buat kana wak ko to nak lian kini ka HYC ni terpat iki namar ba menta kan ka repairing construction kinang penya kinang asna ban repair ban maramot yaki kamera atau yaki counter yaki wiring bar ko yang po kane ka apo kane ka branch te kita nak longi bagin wan ban kerpat upaya ki ba onda latep kane ka repairing bakin bu da kuno light li counter kata kalong ban sei lane ban bisa ban ha juga po nak lian ki seng nila yai panrul ko bagi jo yai ban ni nak por bakin don ka communication lan ne kata ka jing ya jan ka bat upai ba hak ba bakin syakri ling ba ka ne ka tnak ka junki ling ba ka ne ka bang apo nong po syaw pai ba kang bagi pai ba kin sok kin yo kan don kam ya ka ne ka bang ban ngi khmel tiling ba ka ne ka jing ekran ka jungi wat ada i branch manager ibdan dari asisten branch manager ila kloi ban yakren ban ngi bat ila air agi ya gajing mesti kena ba insa forward ya kena message sya branch manager but ingi skam limpa kena gajing wan gajing kan long ba seiso kan long ru ba aju metoi ba limpa kini problem ba kilamat agi ni sini